Kublai pi baro ki perlok ki bapek ya gane ke channel ke jongi bat ngakwa bat pediang sngop habiang ya pi sachisien syagane ke series jong ke jingya puli ke jongi ya gane ke mat pedang ya ke balabu growing in Christ lani ke jing san how Chris bat menta ke miet ngine pek saka weipat ke subject ke kubor ke badan kam ha ke be day bat ke jing san ke jongi how Chris kata kalong ke kubor syapang ke jing pla lani kumno bangin long kinong pla kinong saki ki jongu Jesus Christ bat ngakerpat ipi baro bapin syashkor bapin snap bahaya ke kubor nadu basdang hado benekut klem atatien ublay un kerku yapi lengbaga ke kubor ke kubor ke bangadan menia sambat pi haga ke por ya ke bala ai kerteng ke jing pla lani ke jing saki balai badon kam ban pala balai badon kam ban saki bat nganget ba ublay udan ya ke kubor naga banta jongi wei pe wei kat bangi snap kat bangi syashkor ya ke ketien ke jongu haga ke por tungin ya duai kokpa jingyu baha beneng tu keren mami shangi wei pe wei lengbaga ke kubor haga ke por ke bamenta haga keteng ke jongu Jisu amen nganget babat lajan barok nangi ngelaju yo sngaw yakini ki kentien ki bau blay uong hau isaya kalanong ke basau pulai ke dekat ke basipau blay uong kumni ma pi long ki saki jonga ma pi long ki saki ki jonga bon ki dekat jong ka balang lani ki kristan ki bala yo mat shisha ya ke jing iet ke jong blay ki bala pediang ya ke jing penem ai ke jong Jisu ki kwa ban saki shaki wei pat ya ke ai ke bau blay ulale ha ke jing em ke chongki henry ke basngo si galong ba kim sngo nang kumno ban sedang ya ke jing pla ke chongki lani ya ke jing saki ke chongki shaki wei pat ke jing kali galong ka ai ke jing mut ban long kinong pla lani kinong saki ban pla lani ban saki ka mut ban ya thu hok Pimla banong kinong pla ke basisha lemda pia tu hok. Pimla banong kinong saki ke basisha lemda pia tu hok. Gidei ban pla hok. Ya ke ke bangila ya syam. Lani ke bangi ya kendo daladehi. Kata gadei ke jing saki. Omla banong ke saki lani kinong pla ke jongu Jisu lemdangi itu. Lemdangi la ya syam shwa. Yo Jisu ha ke jing em ke jongi ke bashimet. Panlong kinong pla lani ban ya lam ya ki mensiam syaga jing ya syam ke bashimet batu Jisu ke day ke kam lani ke mission ke ba kraw ya ke bau Jisu ulah hukum ya wei pa wei usenran balai bau Jisu kot ya ki senran u Jisu kot ya ki kat arngot ki senran ki jong u bakin long kinong pla bakin long kinong saki nagabenta jong u tikum tanga dan ya gani ke jingkeli ke bangan bo ha gani ke por kata kalong anja ayu ladangi kentai ban pala lani ban saki shaki weipat ya ka ke bangi ngile ya syam baru Jesus Christ pila ban ya pai bat ngasa ke tien ke jong blai na ke gospel ke kum Matias kalong ke basipo ke khat ke balai puar u Jisu angkum ni uno baro Di uban pla yang hakmat kibriu ngaru ngan pla ya u hakmat ukpa jonga ubah beneng Henry uno ru uban len yang hakmat kibriu ngaru ngan len ya u hakmat ukpa jonga ubah beneng pios nyon kini kitian ki basyai ki balawan na Jesus Christ wong ladapi pla yang ngaru ngan pla ya pi hakmat ukpa jonga ladapi len yang ngaru ngan len ya pi hakmat ukpa jonga ubah beneng bat ke jingkeli kalong hatu ngin long kinong pla ke basisha ke jogu Jesus Christ bat shwang ngin ya shakmat ngakwa ban ya sambat pi ki katto kat ni ki mat lane ki jingdon kam naga benta ban long kinong pla kinong saki ki basisha ki jogu Jesus Christ ke beneng kong Ngi dan kam bayangi an pendap dau mensiam bakhuat. Haswa bangin perkat yaki plan
lani ki buat trai kam jongi na kabanta ban kring ya ki mensiam show play ni day ban yo pediang shua ya ke ching don kam ka ba krau tam ka e ka ta ching don kam ka ba krau tam ka shakri ka jong play ka don ban ong kum ni ka ong ka ching km lani ka ching pentamai jong ka ching long real play ka ba shisha ha pedang jongi kedai ka kam ka ba krau bat ka ba kerki na ka banta baro ki ching don kam ki jongi bat ban wat ya ka ni ka dai ban long ka kam ka ban ning kong jongi pineam ha shwa bangin late ban pala ni don kam ban yo mat shwa ya ka ching pentamai jong ka ching em ba ka jaman sim ka jongi ni don kam ya ka ching pen ki em ka jong men sim ba khoi bat ka ni ka ka kam ka ban ning kong ka bang i day ban wat ha shwa bangin late ban pala ya ka kubor ka ba pha jong ka ching pen em ka jong Jesus Christ shaki wai pat ka ching ki em ka ba shisha ka ka kam ka ba men sim ba khoi u don ya ka ban tre ya ka ching em jong ki banget bat ki ba ko ngo yo Jesus yo men sim ba khoi lapen kubor yang ngi na ka banta ka kam men sim ba khoi un pen kubor ngi na ka banta ka kam ka ching shakri lani ka ching saki ka jongi yo Jesus Christ ha ka ching em ka jongi ka ba men la ka singi lam dang yo pdiang yo men sim ba khoi ka ba mut la dang ngi lek ban pla ngi lek khalam ka bor Dina mar kata kadang kektian ke jong blai ke dan man ha ki kam ke apostle kelenong ke beningkong ke dekat ke bapra ya pai bat nga shagani ke dekat kektian ke jong blai ke ongkum ne jisu ongkum ne henry pinyo diang ya ke bor andala wan men sim ba khot happy bat pin long kinong pla ya nga pias ngonem kini ke kektian ke jong jisu pidon kam men yo pediang ya ke bor jong no ke jong men sim ba khot te kumta shwa bangin let ban pla ban long ginong pla ki jong Jesus Christ dan kam shwa ban yo diang yo men sim ba khot ha ga ching em ga jongi ga ba malagas ni ban long ginong pla ki ba shisha ki jong blai kam day ka but ka jong hi kam day da ka bor ka jong hi kam day da ka jing start ka ba ka jabrio ba ka jado ka jong hi andrei ni don kam ya ka bor ke jong men sia ba khoi sekaria gal nong ka basau ka khat ka khat rio ka tien ke jong play ka ong kom ni om dau pat ya pom lem ni do da ka bor henry do men sim jonga ong utrai pinam long ki dong saki ki jong play da ka ba pi don shi bon ki nong buot ki jong pi pinam long ki nong pla ki jong play da ka ba pi yo ya ki bor ba ka japar thai lani ya ki atiar ba ka japar thai henry ka ka ba pi don kam ba ngi don kam na ka benta ba long ki nong pla ki jong Jesus Christ ngi don kam ba ya ngi an pen kop ya ngi day ban pen kop ban pen dap ya ngi da ka bor ki jong men sim ba khoi kata ka de ka ba ngi don kam nganget ko ki parlok ba ie chonga pin ngin snow tho baka ni ka de ka kam ka ban ning kong bat ka ba kraw tam na baro ki wai ki kam ki bangi don ban tre la ni ban me ni day ban wat yo men sim ba khoi ni day ban pan ya ka bor ka jong men sim ba khoi bat ni don kam ru ban don ya ka jing ya day ka ba chan badu Jesus Christ ni don kam ban don ka jing ya day ka ba chan baru Jesus Christ ka chinglong Kristan ngi tho ye pi ko ki parlok bi ye jonga kam day tang ka theory lani ka ka mangi shupule kam sham day ki ching hikai nyam lani ki chinget nyam haba ong Kristan ka mot ukris ka ba mot ukris ka ba mot u Jisu ka kran shapang u Jisu Christian Chris kawan ka teng ka jong u Chris u Jesus Christ tian ka ba mot kinong bot lani ki banget ya ki ching hikai ki jong Jesus Christ ya ki ching le ki jong Jesus Christ ya ki nuksa ki ba Jesus la bo ka ching long Kristan ka de ki ching day ka jong i ba du Jesus ka ching pen kre ka ba kong san ka jong pi ba jonga na ka ban ta ba ngin long ki nong pla la ni ki nong saki ki jong Jesus Christ ka day ka ching ya sham ka jong i ba du Jesus Christ ha ka ching em ka jong i ka ba man la ga sngi ba ha ba ngi ya sham ba du Jesus Christ dan kamru bani ai petang haga ka jinga dai ka jongi baru Jesus Christ kolasai kan long ka baar ka khat ka ban rio upolo dan ban ongkom ni namar kata kum ba phila pediang yo Christ u Jesus ba trai kum ta tu ya u
Pi ini ngim la banang ngalap diang lani ngalang nget yo Jesus Christ bat kala kot tang hang ni kestian ke jong blai ka ong kumba pila pediang kumba pila nget kum tatu yat ru ha u ka ba mut ka day ban don ka jing ya day ka ba jan ka jong i badu Jesus ha ka jing ka jong i ka ba malagas ni ka khat ka ban nhau u pol ong kum ni bala pensu thiet ya pi bat ba ya tay ya pi ha u bat bala penes kam ya pi ha ka jinget kum malahi kai ya pi ken pi da roy kerhai ha kata ka jing aingo dan kam ban penes kam ban pensu thiet ya ka jing ya day ka jong i badu Jesus Christ ya ka jing ya day ka jong i bat ka ktien ka jong blai kata ka de ki shibanta na ka jing pen kre ka jong i ban long ki nong pla ka jong Jesus Christ ka jing ka limata ka long na try ke babuan na pereng jong pi na pereng jong ingi keli ga de jing keli nang nungi dai ban sedang ya ga jing pla ga jongi kum nungin sedang ya ga jing pla ga jongi ngine pai byang se ki kam ke apostle ga no ga ning kong ga khat ga pra pin long ki nong pla ya nga hang no ha Jerusalem bat ha Judea bat ha Samaria bat ha ga bakot ka perthai hang ningi pule ya ka kitab ki kam ki apostle ngi sham banado ka nong ga ning kong ha do ka ba hinyau kenau ga ni ko wai ki kam ki apostle kalau nak bening kong haduk ke nyau labatai yang i syapang jing lap ya ke gospel ha Jerusalem ke ublai ong ujisu ong pidai ben sedang na Jerusalem kabadai ke yeng ke sam ke jong pi kabadai ke snong ke jong pi kabadai ke jaka shong jaka sa ke jong pi kum tanang nu pidai ben sedang ya ke jing plang ke jong pi pidai ngi dai ben sedang nalaga jong ke rempe yeng ke jong i nalaga jong ke snong ke tau ke jong i nalaga jong ke emlang ke sa lang ke jong i nang ta ru olabangi puli ya ki kam ki apostle ngi sham ba ke jing plang ke yat na Jerusalem ke sedang nentah kalau nong ke prahadu ke bakat arnya i ke keren syapang ke jing yang lap ya ke gospel ha Judea bat ha Samaria pi irem ke yat na Jerusalem nentah ke poi se Judea nentah se Samaria lada pi puli ya ke nong ke bakat lai hadu ke ar popra joki kam ki apostle hang tu ke ya tu yang i kum no ke gospel ke lek sha ke bakut jong ke perthai kum chano kum se ke himarom bat ki wei de ke jing yang lap sharom Basi ki wei de ki jaka jong ka perthai sedang ban long ki nong pla ki jong blai nala ki jong ki rempe yen ki jong pi bat ba pin miru shabar shaki wei pat ba pin lek ban ngin lek ban pla yo Jesus Christ ye ka ai ki ba la le na ka ban ta jong i kamat ka basao kamat kwa ban ya samat pi ha ka por balai badon kam ban pla lani ban saki kabenta kabenikong balai badon kam ban pla ban saki ini pai ban ngasaki nong rom gal nong kabenikong ga kat ka bakat kan riu rom gal nong kabenikong ga kat bakat riu pol ong ngam snole ran ya ban pla ya gospel u Christ na magalong ga bor blai ya ban pen em yo way pa way ubangai balai badon kam ban pla balai don kam ban saki balai don kam ban penpena ya ke ai ka bang ngile yo mat ya ke ai ka bau jisu la le ha ka ching em ka jong pi ba jong a ong Paul ka gospel ka jong Jesus Christ ka long ka bor ya ka ban pen em ya way pa way ubangai ka gospel Christ ka dang ka bor kum ta dei na ka ban ka ta down ngi don kam ban pa ya ka ngi don kam ban saki ngi don kam ban ya lap ngi don kam ban ya thu Shaki way pat ya ka ai ka bangi ngila yo mat ya ka ai ka bangi ngila yo pediang ya ka jing yet ya ka jing pen ma ka jong Jesus Christ ublay ong ngala jiet ya pi ban long ki nong pla ban long ki nong saki baki way ru kentep banganga long utrai but the Lord jonga dan unong pen Isaiah sa polai kat way kata geng daw balay ba don kamban pla ublay ong ngala jit knang yapi ngala khot knang yapi nagajing dom sa gajing shai jung gospel ba pinlong kinong pla nagabanta jonga baki weiru kin yo tep ya ka ai ka banga ngala le ha gajing em gajong pi baki weiru kin yo tep banga ngalong ublay but the Lord jonga danda ka weipat ka kerteng kabala ban pen yapi Dene namar kata kan ublay ong nga khot ya pi pa pin long ki nong pla
Rom gerang ke sipau gerkat ke bakat lai. Namar unu bakat. Uban kat kerpat ya ke kerteng utrai an pen em ya u. Kum no te kini ai kat yau ta ba kim syam la nget. Kum no de kini yok nget. Hau ta ba kim syam la yo sngaw. Kum no de kini yo sngaw. Klem u ba ya lap. Rom sipau kat lai du kat sao. Pi balai badan kam man pla. Namar sibun kim tep. Kim syam la nget. Balai ba kim syam la nget. Namar kim syam la yo sngaw. Balai ba kim syam la yo sngaw. Namar bom dan ba pla. Balai bom dan ba pla. Namar bom dan ba ya lap. Ya ke jing shisha jong ke gospel. Jong ke ketien ke jong blai. Tikum ta ngi don kam. Ban syam ya ke kam. Kum ke kam ke ba kia. Ha ke jing ya lenti ke jongi. Ha ke jing em ke jaman siem ke jongi kum ke kristan. Ba shibun. Kenyo ay ka ban ngai. Hau blai. Kamat kabar balai bangi don kamban pla upol ong haga city shakin nongrum gal nongga shipau ga khat ka khandai ong kumni batlada min pla shna dala ka sentur yau jisu ba ulang utrai bat ba men nget hala ga donut ba blai lapen empat yau na ga bayap an pen em ya me pias ngeu lada min pla shna lada pin pla shna Lara mengin plasina nang no na do ka donut dala ka sentur ke jong pi ong ke tien ke jong blai bat ba pin ngai dala ka donut pi inam ke ching ngai bat ke ching pla ke kia yat ringkat ngem la ban suong ngang ngai klem pla klem saki klem yasam se ke wei ngal ke tien ke jong blai ke ong pi ngai nala ka donut ke jong pi Bat pi pla dalaga jongga dalaga sentur ke jong pi kat ke basipau. Nama daga donut kan you breu unge. Ya ka ban yo ya ka hok. Bat daga sentur kan ba pla sna ya ka ban yo ya ka ching panem. Pias nyo ne am paralok bi he jonga ngakwa ban bo ya ka ching kali ha ka por ka mat jong pi. Hatu pi don ne am ya ka ni. Hatu pi ngila ya syam ne am ya kata. Oh ngala net nalaga donut ke jonga bau jisu ula pen em ya nga bau jisu ulang utrai ki trai ulang usiem ke siem jonga ching em ke jonga Henry ngem syam la plapat dalaga jonga sentur ke jongi ya ka ke bangi ngila syam pitip ne am ka de galong ke jing shisha baga jinget halaga donut bat ka jing pla dalaga sentur bau jisu long try kalong ka bor ya ka ban pen em ya no ya uta unong pla ya pi bat ya nga lalangi pla ya ka jing shisha ka jing pla kalong ka bor ban job ha ka jing ya le persya yo syaitan ha ka jing em ka ba man la ka sni ka chongi pias ngau kata ka kubor ka bapa ka jing pla kalong ka bor bangin job Haga jinga le ka jongi persya yo syaitan. Lesi pi ong tayo nong yalap usukren tau nang usukren tau start naladi tong ini pai sa ketien ka jong blai naga kitab jing pen pau kalau nong ka bakat ar ka bakat way hang ni la pen pau la yo I kita ki breu ka jong blai ya ki kon ka jong blai ki ba yang ban ya le persya yo syaitan bat ka ka atiar ka jongki ka baki ki pendan kam haga chingyat nanti kristan ka jongki baki la ban job persya yo syaitan ching pen pau khat ar ka nong dekat ka bakat way tung ini pule Henry kila job no maki ya u namar kata kasnam jong utau kon lang brat kata ka de ka ningkong kum no kila ban job yo syaitan Kum no kelaban job yo yak cakor, kum no kelaban job yo tau merat klang, kum no kelaban job yo tau sentiment unong shono breu. Ong ketien ke jong blai ke ban mingkong ke day kiri job ya u namar kasnam jong uta ukun nang brat. Hatu pi dan ya kasnam jong Jesus Christ. Hatu pi la pedang ya kasnam ke jong Jesus Christ. Hatu pi la ya mat ya ke jing pen kod jong kasnam ke jong Jesus Christ. Ya ki pop ke jong pi. Bat jonga kata gari ke jing kali ke ban mingkong. Bat ka ba ar ka long kum no ke la ban job. Ha ke jing ya le persya ke jong ki yo syaitan ki job namar kata kaktian kacing pla jongki amen kata kini ki ar ki balong ki bor ba ha kacing ya le kajongi persya yo syaitan ke beningkong kalong kasnam jong Jesus Christ kadai ban dan kadai ban yo ban pen khot yangi kadai ban long ka bor yangi bat ka ba ar kadai kacing pla kajong pi ba jonga namar kata kaktian kacing pla kajongki tekem shamla ie jala kajong kacing em Chongki jin hadu ke chin yap. Kini ke breu ke chong oblai.
ki yang ban pla yo Jesus Christ, ki yang ban sakhi yo Jesus Christ, ki yang ban ya tho ya ke ching shisha, what about syaitan upan siap tiang ya ki, what about syaitan ulong pim dai ban ya lap, kapan ken mau yang ayo Petrus, bani paralok ki jong u, handa habakat bagi dang dan hayeng bandi, la persyang ban pensange ya ki bakim dai ban ya lap yo Jesus Christ, bakim dai show ban kren sapang jong Jesus Christ, bakim dai show ban ya tho ya ke kerteng jong Jesus Christ, Henry Petrus wong Petrus kum nungin laban sengap. Kum nungin laban su sengap. Ya ka ay ka bangingin la ya siyam. Ya ka ay ka bangingin la yo i. Kum tangi. Habang ipuli kaksin ka chong blay. Kila ya lap. Kila penpena. Bat kila pala. Parlok ba iya chong Kibala suspa ka chong blay. Kibala ngek dala ka donut ka chong ki. Kira pala shena kala da ka shentor ka chong ki. Kalam ka ching syap tiang. Ka ktian ka chong blay. Kalau ka bor nagabanta jong piba jonga. Kani kalau ka atiar ka bangingi dran kam haga jingan le persya ka jongi persya yo syaitan. Lesi pila ban kali. Kumno pin saki lani pin pala. Kumno ngan pala. Kumno hakan no kerukam ngan pala pila ban kali ya kata ka jing kali. Wat kuslai. Kadang ka jubab. Lengba gani khubor ka bangan ayapi. Ka bending kong ngakwa pin kan mau ya gani. Kacing pala kabala ban keta ya ki nong sngap ya kan. Kacing pala kabala ban keta ya ki bayo snow la ni ki nong sngap ke jong pi. Kadai kacing pala shaman siam ke jong pi. La ni ke testimony ke jong pi. Kaba kum ganu ke testimony. Kum la se kum no pi pala shapang kacing ya sham ke jong pi yo Jesus Christ ha kacing em ke jong pi. Ban ai kacing pala shaman siam la ni ke testimony dan kam ban perta. Dan kam mic. Don kam ban kaang, don kam ban perta gom perta unong ya lap. Handai pila ban pala si ki paralok ke jong pi, ki bahayeng ki pasam ke jong pi, ki kur ki jat ke jong pi, ki kha ki man ke jong pi, ki para kelas ke jong pi, ki baya puli rengkat ke jong pi. Pila ban le ya kan ni. Pem don kam ban long ubah start ban perta ban kaang. Pem don kam ban long ubah he kasur ban ya tho ban pala kum no Jisu le, kum no Jisu ban kala ya ke jing em ke jong pi. Nangek pila ban ya tu ya kata haba pia syong bat parlok jong pia classroom. Let's say bat kipara nong tray jong pia office. Let's say haba pia syong kali hang nong no pia tu pia sam ngakwa ban ya tu ya pi kum no Jisu u tray ya jing em ke jonga kum no Jisu pen kala ya jing em ke jong pi. Pila ban le ya kata. Dai pila ban si ban ya sam ke jing em ke jong pi kum no ka long ha shwa ba pin ya syam yo Jesus Christ. Hoi Pem dan kam man ya tho ya ki pop ya ki ba pi pile ya ki ba kum no pi la pen snow si yo blai han rai pila ban ya sam ya ka ka ba pi ya ka ba pi sham ha shwa ba pi pin long u kristan ba shisha pila ban ya sam kum no pi kala kristan kum no pi ngai kum no pi pdyang ya ka tian ka chong blai pila ban ya tho ya kata dan kam ban yang hastage ban ya tho ya kata don kam yo pastor pun khat ya pisa khamat ban ya tho ya kata pi dan ya ki breu saudong ki jong pi ban phala ya ke ke bau play ulale ha ke jing em ke jong pi pat pila ban ya tho ya ki breu hatu kat no jisu dan jing mat ha ke jing em ke jong pi dai pi kan mau yo tu breu ban mat la ha ke tien ke jong play uong tang ka ne ka wei ngam tep Udai balapan kaya yang udai balapan pet iki kamat jonga tang batang kane ka wei ka banga tepa mensuang along uba matla henry mentang alayoi hiru pila ban ya thu ya kata kaju ngiru ngila ban ya thu ya kata kaju dengan tep ya kata ka wei ba mensuang along unong pop mensuang along batengit mensuang along bacakria mensuang along ba matla ka cingem ba kajaman sim henry mentang alayoi nomor bau jisu ulapan pet iki kamat ke jonga Saki wai pat ke rukom ke ba pila kilat ke lenti ke ba pi pila ban pala pendon kam hok ye ki sap ke jong pi pendon kam hok ye ki talan ke jong pi na ke benta ban pala yo Jesus Christ dan breng jong pi ki ba start ban tem gitar pendon kam ye kata ban tem ye ki surniam
kisur jing rai kan uat jang ke gospel dan pereng jang pi ki badan ni ke sur ke babang ke batiang ban rai na ke banta jang play rai na ke banta ban ro you Jesus Christ dan pereng jang pi ki banang ban su chan su sapti le kata ke kam ban rap ye ki breu ban long ke jing plas ki way pat let sit dan pereng jang pi dan ye ke sap ban kren ban hikai ha school lani ban po samrki pendan kam ye kata ublay ula ban pendan kam ye kata ke sap ke pi dan ban long ki nong pla ki jang u tip nem ublay unom pendan kam ye ke ke ba pi pim dan ublay un pendan kam ye ke ke ba pi dan hak ti jong pi ban pala you Jesus Christ bat ke jingkeli kalong hatu pi kloi ban IT ye kita so ublay pi dan ye ke spa ka pau ke jong pi dan ye ke yen ke sam ke jong pi kini baro ublay ula ban pendan kam ye ki leng ba jong pi ba pin pla ya u aku akan pen kenmau ya pia sajisian nak kena kepuar syua dengan penkut ya kena kekubur kenmau ku ki parlok be ie chonga baya pi bat yang ala khat nak jing dom chong ka pop sa jing shai ka pala jong gospel nak jing nak jing yap sa jing nak jing pen rem sa jing pen ksan nak jing ai ka jong Jesus Christ nak benta bangin le ayu nak benta bangin playo Jesus Christ yang ila khat sa jing long senran ban long ginong playo Jesus Christ pat ka danru ka bainong nakabenta unong saki unong pla chong utrai haba pi pla kanom long ka bale no Henry ka don ka bainong ye ba blay la pen kre nakabenta chong pi ba jonga Daniel ka nong ka khat ar ka khat ka balai ong bat kita ka ba start kin ting shine ka ba ching shai ka sahit beneng bat kita ka ba pet kala bon sha ka hok kum ki klor junam la junam ka bangut kita ka ba pen kala kita ke pla, kita ke lap, kita ke saki, kita ke tho ya ke kerteng ke jong Jesus Christ. Kita ke boleh mat ya ke jing shisha. Petep nam, ublay khat yang ni, bangin shu shong sengap jar. Ublay khat ya pi beranga, bangin shu thias ni. Ublay khat syam la pen yang ni, bangin shu hon tah la marway. Lani bangin shu lek jing ya sang sisian sitayau. Hendak ublay khat yang ni, bangin long kinong pla. Kum bangin le pule. Syaka ni ken la khat ya pi bapin long kinong pla bapin long kinong saki ki chonga hatu pin sedang ban pla yu Jesus Christ ke jingem ke jong pi baman la gas hatu pin sedang no ban saki ya ke ke bau Jesus la le ke jingem ke jong pi ban saki ban ya tho shi ki wai padu blay ong u khat yang ni wai pe wai syaka de ka kam ban saki yu Jesus Christ leng ba ke jingem ke jongi ke baman la gas ni baru blay dan ya ke bainong kebun ai na ke beta jong pi kata galong ke bainong juga jingem ke babam juga ba pin job persya ya syaitan dak dak senam ke jong kholang berat ba dak ke ketien ke jing pla ke jongki jing pen pau khat ar khat wei u blay ke khu ya pi kat ba pisdang ban pla yu Jesus Christ kat ba pisdang ban saki yu Jesus Christ ke jing saki ke ba shisha kan mau ya kan ke wei pimla ngemla balong kinong pla ladang ngem ya tho hok ya ke bangi la yo i le ke bangi la ya syam kata kalong ke badan ka balong kinong pla ka bamot ban ya tho hok baik kumba kadai kumba pilasaki kumba pilayasham bleng ke kuya pi baro amen